Hello parlok, welcome back to my channel mga Phila. Tiha kani ka video mentagasni nga thumuban. Suggest laneban ajumut ya katto kaniki tips and tricks, home remedies, batru yaki popular trends. Shaphango ika topic ka balong interesting ma. But ya kata ka topic ngan ai ka jing guest jongpi. To guest ken ka topic yu tharai ka bangan pimi mentagasni. To senang gas mapi suki tementangan batai syai gitu ki palok ki bedang thamai ba hakani ke channel ke jonga ngaju pimi ki videos ki bedang ka phangam ki home remedies lani ki la chung sumar ki ba ngila banyo hina layeng ki ba suk ban panan kam baru ki bomda ta e ka lut ka sep jongi baru ngaju pimi ki videos ke bedai hello ka phangam ki product review makeup hacks tips and tricks baru kiwe ki banghansa pimi shan hakani ka channel ke jonga but parlok la dapis ngau tenat phila ban hit like share but subscribe but ru wat nam klat ban click yau tu bell button la dapi kwa ban yo eki video updates na kane ke channel but ru phila ban click yau tu join button long blue la dapi kwa ban long kita ki family members jong kane ke channel jonga philaartistry di phila ban click yau tu join button te kumno phila la ne man kes ka topic ka bangan pini mentagasni ke tharai ka topic ka bangan pini mentagasni cầm deh. Tinggal try pun na pipi mtip kata pim la ban guest dan ni batip dan ni mtip ru. Ti to ngan ya thu no manga. Ti ka topik ka bangan pimi mta kasni ka de shphang. Kani kan. Try play din hidai kata kan ni. Ti to melai. Ti ka topik ka bangan pimi mta kasni ka bangan suggest ka bangan ajmut ka de shphang. Kumno bangin yo e ka met ka phat ka baslim. Slim and trim figure. Kam tam hakabede but kumno bangin pynRaikhoh ya kakpo ne. How to get a flat tummy or a smaller waist. Daga jingya rap ki natural remedy. Tips and tricks batru kenyat consult ki lifestyle habits ki bangi haban penkela. Te klem da shim hiya kapor ya menta inya stang noi kenika video. Dia pelok play ina mitu ki video trends ki ba la long popular ba mentala kat no haga beda ka weight loss itu ki video ki la long amno ki short videos ki ba la viral ba mentala ha Instagram la ni ha YouTube shorts la ni ha Facebook shorts gitu itu ki video baret gitu te haga beda ka weight loss ki ba pen i kumnoban pen slim kumnoban gloy ban hair ka Jingkhia kumnoban pynRaikhoh ya ka kpo kito ki trends ken ki bala khamlong popular manta ki bala viral ba tingan ong ye ba don ki to ki trends ki ba yarap ki ba ya day but don ru ki ba mi day namar ba ngarong la persang ha ka jisham jonga ken dekhnang ban kham shai ngan batai khinet concert ya ki mat bakong san ha ka be day but kanika rukom kumno bangin yo ka met ka phat ka ba slim kam tam e ka bede but kumno bangin pynret ka po lane to get a flat tummy or a smaller waist ya ka tahi ka bangan focus pham ta si te ya menta nginya pet nyok yakiniki mat bakong san Tika banengkong ka de bangim de ban I eka jingbam step ne breakfast namar bala dangi skip eka breakfast kan pentron ya ka met jungi bat ngin sa tngan ka kha pa de baro chisngi bat le se ngin sa kumbam palat daki jingbam ki babun calories ni ki babun klen Tika ni ka pensniu bat ka pelong ngi bangin sngat klem dan shape ne figure ni ngila aru ban sngat palat ne kumbaki ongka obesity
Kapa ar kadai bangi dei ban bam hakapor kapa biang ni ban bam biang por ladangi bam biang por kan yarap shibuan ban burn gi calories batru ka yarap ban panklet ek jing brai ban bam gi jing bam kutia ki pabun ek shini bat klen lani ki jing bam ki ba pensni we ka met chungi te takadaw gi dei ban bam hakapor kapa biang kaba lai kadai bangi dei ban long ki ba smart basting kataru kadai hi ka common sense chungi gi brio ba ngi dei ban snothu hi ba ladangi long ki ba smart basting ngin yo ru ek met ka phat ka ba koi ba khia ladangi yo ban ne yat kai ne le exercise le kan yarap shibuan ban hiar ka jingkhia tina mar kata yele ban penbun ka melody da ba pitre ki kam yeng om man chong suk pide ru ban kyar na ki lift la ne ki elevator lada phi kwa ban hiar ka jingkhia persyang ban ya kejat lada ka let kawan jong phi ka jan anai da pen million ban syong kali namar ba kani ka penjai tu e ka met bat pinum smart shoe ne rai ba dia ban wat lada pile tang i exercise ibaret ru takadaw persyang ban exercise lani pila ban persyang ban yat kejat lani yat kai pangat lani pila ru ban let jogging man ka step tang kumba lai phom ne e ru kala biang lada pide ibadang shusdang kaba saw bambuan kiso bat kijur bat pendunai ka do namar ba kiso bat kijur kia raban penduna ne penhiare ka jingkhia bat ru kia rap ya ka met namar ba kipun kerhai ka vitamin bat minerals kaba san penan kam da ka pliang ka baret lani ka bakham ret namar ba da ka ni ka trek pin kham bam no khandiat phanya ka tu ka ba phi bambuan menchua te da ka ba phi punan kam da ka pliang ret phila ban cut down ya khandiat khansot ki calories but suki pensa million ban bam khandiat lani ban num bam pi ne kum baki ong bam rakot ban rio wat e ekijing bam ki ba phiju bang ban bam namar bala da phi e ka met chong phi kan change kan san bat pinsa let's say pinsa yo kampang takadaw om le la da phi bam tang ba bam limit ekijing bam ki ba nong no gi balong ki bam putiat bam teng bam khandiat tang ba wat overeat ne over consume namar ba la da phi bam palat kan jinjar ya phi ban lose weight la ne ban hiar ka jingkhia ba nyau ya kitchen rang ka ne kyar mardor na ka kyat namar ba ka kyat te paro hinge te pakadai ka nong penjat am tang ya kilong yang long sem imlang sa lang re kham tam e ka penjat e ka met chong ubrio tila da million e bandi kyat palat la ne ginu ki kyat ki ba that contains alcohol kum ka beer kum chu tila da phi di palat phinum lat na ka jing at kpo ne jing sep chong ka kpo te takadaw hele ban kyar no na ki niki jing di bas new ma parlak bapra anai dak tha chewing gum e man ka sngi namar ba chewing gum ukloi ban pendap leer palat bat kan penlong bakan sip ka kpo ne kam baki ong ba sip leer ka ba khandai bam khandiat tang ba bam bun sien tang ba ka ba phi dei ban kan mau ka dei ba phin bam no kham buan man sngi bat bam duna no men miet shoban thia pachi phau bam bhai ka dai lane dahi lane yogurt namar ba ka yarap bhai ka digestion bat ru ka yarap ban penduna ka jingkhia bakhat wei ba mi ki jor ki badang em kum uso saw ka jor salad bat kwi wei ki ba long ban bam em lada pi kwa ban hair kloi ka jingkhia te ki kham bha shibun ki ne lada pi bam em banne ke ba phi bam andal adaptation ka bakhat ar phila bandi so jo bat ka om ngap min step namar ba ka ne ka yarap bhai ka digestion bat ka kloi ru ban pen hair ka jingkhia bakhat lai nga tharai bun phi tips phang ni green tea phila bandi ya u green tea arsian hakashi sngi kan ba phis ngo man bandi akanu ka por ka biang bat lada phi di test tai u green tea phins yu ishi shaya ka jingkala ka jinghair ka jingkhia kamet ru kan kloi ban slim ban fit bat ru kaya raban pen bahaya ka sni do bakhat saw ko sing pila ban krut ya using ne teliat ne use the grinder ru bat sa khle bat ka di la ne kan khampha ka saat hi tia kan ka la da phim nut ban di to pila ban khle bat ka ngap nang ta de sadi de tang chisien chisngiru kalabyang bakhat san teu ni undeu jai tawai bangi hab ban chu thiet ni order ude udawai uba yarap ha ban pen hiar ka jingkhia lani u yarap ban pynRaikhoh lani ban pen fit ka met ka phat khamtam ban pen fit ka kpo uni udawai don side effects e namar ba ulong natural ba ki jingkhle ru ki de betang da ki chhor ba ki kan bat te ukerteng u glucomanan te phindawat phinlap pa punjat ki batho glucomanan tang ba uba kam ba de uni uba tho na trong now NOW tila da pikwa phla ban thi tang ba kan mau ba phim de ban di palat tang arsen ji sngi la byang
phila bandi shwaban thia bat shwaban ba bakan re unir unde udawai ubangila ban thina pharmacy ukerteng u ayur slim naga company Himalaya unir dan side effects e namarba ude ayurvedic supplements tiran company uni arsin chisni andala dapam bakat nyo bat bakat du tikan ka viral trend ka bala long popular bha mantala katukan ni te kani ka dei ka jingdi ka ba haban khle coffee bat uso jau te kani ka jingdi ke rap shisha kan ban penhiar ke jingkhia ngarong laju persang te phila ban ui ke jingkala tang hadian riu pausngi te phila ban try dala dia phila ban persang kan ni ti phila ban shiteng sama ju coffee bat ot shiteng uso jau khnya dia ko so jau bat sathe bat ko khluj bat sadi kan ni lada phimla ban di arsin chisngi phila ban di tang shisin chisngi ru kala biang te pelok tangkat tu hi ngan penkut no but ngatrai play chung hi katuk ani feedback kani ka video chonga bam ta kasni te bat kawai ngaklet ban ong ba what sungwe em perlok lada ngam yo ban reply back ikitu ki comments ki ba philaya gli haki comment section jonga te what sungwe namar ba don ki comments ki ba don ki root comments ru ki ba ngalayo I tang ba ngali vekum to ngam kwa hi ban provoke kanu ka no hateful comments ma ko makiong te ye ki topic te ngan pinmi hi ye ki to ki ba pia pha ha ki comment section pila ki to ki pila ya pha ha ka bede but kinu ki topic ki ba pha kum to te ngan persang banyak penni ya gitu ki topic ki ba pilai keli ki ba pilai paham pi te ngai ap khmi ti ba kata ya gitu ki ek ba pi pha namar ba ngai ki comments am nga check ba tang ba don ki por ba ngam la te ban comments te ba ngam la ban reply back ya ba khan te takadaw nga shu comment ni gitu ki ba don kam ba kham don kam te perlok wat nom sngo e kata namar ba kila bun palagi comments ngamla ban reply back bat ko ya bang akwa ban ong ka dei ba ya number phone namar ba ngai ibun na phipia pan number phone nanga telong ya kata ngan ong hok pa ngam da kham share yu number phone jonga te ya kata wan nom snow e namar ba ngamla ban share yu number phone kata ka shong ka personal jonga personal reason jonga bangamla ban share yu number phone jonga te pila ban pe ka video pila ban check pe kini ki videos jonga ki bangan sa update ki ban sa wan la ni kini ki ba ngala da post ru pila ban check binang to namar ba hang to ngala detail kidan ki hoy ma kidan ki ba nga klem detail pha la ni kidan ki banga bakla tang ba long it depends te haka no ka topic ka ba long important na I full detail ka to ikabam da long important makham Pynduna te ki points khang ba phiru nga thrai pia thadi ban pe ki long videos la ki degi videos ki bechong am thrai phipinya stana ban pe te polok tangkata hi ko ban ong but nganye persang hi ban comments back ya ki to ki comments ki ba filaya pha ki ba filai glitching mode ye ki jingkali te ki bangala ngan juba ben ngan yai persang hi ya phi baro bangan le ya ka ek ba pha te tang ita hi kule shibun ya perlok ya kajing don kat lem jong phi ban nga but take care bhai la de tat hadu pangin dei kendu biang pat hakoi kapor chong so kule shibun bye